P Baro ngi priang so bhai P shakathup khubor mata ka janmit shwaban phash ki khubor ngi nya pet shwai ki mat ba kongsan Kintu Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi yakinong shnong kari ban ais ngau bha yala ki dikhot met La ka ISRO ban penher yo LVM3 M3 rocket bat ki wei bat ki lai pun tali ki satellite na Sri Harikota Nang penduna shu ka sarkar padengi ki jaka ki baha papo ka AFSPA na ki lai tali ki jilla ka than shila mingi kata Nagaland Assam bat Manipur Badrakhe ka Shillong Bihari Welfare Association ya ka Bihar Mahotsav mentakasni. Ki khubor ki babania. Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi mentakasni ulakentu ya ki brio. Bakin mi shakhamat ban ais ngau bhai ki dikhotmen. Haba ajing kren shakinong shnong kari lang ba ka program man ki bat hakasien bakhandai Modi uong don bun bha ki brio ki badan kami ki dikhotmet ki badang up ya kino ki ban ais ngau bhai ya ki. Ula kadau baha India ka jingle isn a yaki weipat yakabala tip kom ka parmat kadai ke aka ke badan hakmat du bat ki brio kim artatien ban ais ngau baha ya baro ki aka ki baki don nakabenta ki weipan ula penpau ka jing ngau hun baka sarkar jong u ka trei ban wanra yaki kendon trei kam ki babit babyang nakabenta ki tu ki bakwa ban ais ngau baha yala ki dikhot met Ula ongru baladep ban rai ban weng no yaki kendon ki biadei bat ki nong shnong ki badei na ki weipat ki jaka ka sarkar kala rai ru ban weng no iki kendon ki biadei bakarta jong ki bakwa ban ais ngau bhai ki dikhot met ya ka bala bu bakan dei tang hapo an riusan snem जीवन की आशा में किसी ऑर्गन डोनेट करने वाले का इंतजार कर रहे हैं मुझे संतोष है कि अंगदान को आसान बनाने और प्रोत्साहित करने के लिए पूरे देश में एक जैसी पॉलिसी पर भी काम हो रहा है इन प्रयासों के बीच मेरा देशवासियों से आग्रह है कि ऑर्गन डोनर ज्यादा से ज्यादा संख्या में U satellite ke India u LVM3 u M3 satellite bat rengkat lai pun riu tali ki wei pat ki satellite jong ka A1 Web India 2 mission lala ban penher no ne ka step hakapor khandai beji naga jaka penher rocket ka baar jong ka Satish Dhawan Space Center Sri Harikota U rocket u bala penkit ya ka satellite u badai u bajrong hadu sau pulai mitar balala ban penher u dakaba job hakaba ka jing penher kalalong hadu lai benta baladap ban penheri u hakapor bla bu ringkat ka jing kan that ding ya ka cryogenic engine ya ki jinglum jingte baro la but din da ka station kabadan ha Thiruvananthapuram Lucknow bat ha Bangalore bat kumjuru da ka station kabadan ha Antarctica haba ai jingkren hadien ka jing penher u chairman ka ISRO u Somnath ulaong baki khan riu tali ki satellite jong ka One Web India 2 series ki dan ha ka phang jong ka mon jong ka jali kumbalathmu kat baki arpho tali ki weipat ki satellite ki bahadien on sabu yaki ha ka jali kumbalathmu now it has gone in the far south of the earth and we will be getting confirmation of the remaining spacecraft separation soon once the onboard storage data is acquired by our Indian ground stations. Ka sarkar sa sisian pat kalaray ban penduna yaki jaka ki bahap hapo jong ka Armed Forces Special Powers Act AFSPA ha Nagaland Assam bat Manipur. Menteri katanat ki kampo yen ka sarkar pedeng Amit Shah ulaong baya ka ni karay la shim hadien bala yoi ya ka jing sedang ban wan pai ka shongsuk shongsan hakathan stela mingi kari India. Katanat ki kampo yen kalayatho bahaba nujor bat kasnam arhajar khatsau ki jingjia pentriam na kiseng lekno kalahiar dakumba nyopun rio na kashispa hakasnam arhajar arpuar dangshen hakajing persang jong ka sarkar kablala bantau history ka sarkar pedeng kala pendunai ki jaka ki bahap hapo ka AFSPA ha Nagaland Assam bat Manipur nado ubnai yayong arhajar arpuar habashim sakaway pat karay ka bakong san henen kasngi ki jaka ki babun ki jingya kajia ki bahap hapo ka AFSPA hakini ki laitli ki jella kilanang penduna nado ka shitarik uyayong matausnem Ka Shillong Bihari Welfare Association kala rakhe ya ka Bihar Mahotsav ha Aurobindo Ashram Auditorium Shillong matagasngi. Ukongsan jong ka program ulong Menteri Katanat Animal Husbandry ka sarkar jilla bat ubalong ru unong yalam kaseng BJP uba Alexander Laluhek hakate ka program lapin i ya kijing shot bat tenrai jong ki Bihari da ki samla.
Kumshi benta jong ki program baper ban ai jingerap yaki shnong ki thau daka BSF Meghalaya la penlong yaka mega medical camp hapo jong ka civic action program daka 170 battalion BSF nen kasngi hashnong Mahadev ringkat ka jingadon lang u AS Khan deputy commandant but u nimish u balong u assistant commandant Kumba ars pa angut ki brio na ki shnong ba marjan, but kumju ru ki headmaster jong ki school ba per, kumju ru ki kana school but ki nong hikai school ki lai shim benta. Hakane ka program la sam ki copy ki let ki khulom, but ki we ki jingdon kam ha school. La sam ru ki shuki plastic, ki tiar le kai sports, ki tin sop ying, ki top syntax, but la sam e ki dawai da shin. Ka BSF ka jupenlong ya kum kini ki program ban yarap iki brio ki badon kam shisha ya ka jing yarap bat bandang penklan syu ya ka jing adai hapadang ki BSF bat ki brio ki pasyong basa hakitan kaput unong ya lek kai kura u daybor mitra khongla hapo kekerdan ya lek kai elit jong ki shenrang bat ka daka hipaya lingdo hapo kekerdan ya lek kai youth jong ki kintei kila yo korea kanam kum ki nong ya kura ba tebet ne best boxers bat umaleki suchiang hapo kakirdan yele kai junior jong ki shenrang kum juru bat ka heni wan ki nangba hapo kakirdan yele kai youth jong ki kentei kila yo yakana most promising boxer hakalimpong yele kai 5th all giantia open boxing championship arhajar arpulai kablakot no hanin kasngi yakani kalimpong yele kai lapenlong the West Giantia Boxing Association ringkat ka jingat lang bat ka district sports officer West Giantia Hills District yakabla penlong hamadan lat thalabo ukong san jong kalimpong yele kai ulalong uba FB Basan ADC bat u district sports officer uba ke pasa hakasngi bla pinkot no ikalimpong ladon hadu khanriu tali ki jinga khon kibade ki jinga khon final hapo jong ka kerdan yele kai sub junior youth bat elite Bani Shimata, Bakumjun, Komisi, Banile, and Yakopi, Akani Kisan. Sunday Kilit, I cricket boxing, West Giants Boxing Association, Bakumjuru, Ikinoi, Kai Borokot, Banile, and Akajin Ham, Pakajin, Trishito Maka, Mati Kobajok. Mentapat ngin yapet ya ka jinglong jingman ka sunmeneng ha shilong ka jing shet kalong arpulai point away degree Celsius bar ka jing kriat kalong khat ar point lai degree Celsius ka jing ngem ka haw kalong riu pesan na ka shi spa min step bat saw pu ana ka shi spa janmit kala bandon ka jing hap slap habun ki jaka Hashwabing in Pinkut no ngi Pinkamaya P bayakani ka kubor nalor ka piyo I haki television pila urban pet live haka YouTube channel jong ka DD News Shillong nakabenta ki kubor ba man lakasngi pila urban pet ka kubor jong ka DD News Shillong haka Instagram Facebook bat Twitter Shwaban poy siya kapakot jong ka tup kubor ngin yapet biyang sa siya niya kimat bakong san Kintu umentwi dang bado kari Narendra Modi yakinong shong kari ban ice no pa yala ki department La ka ISRO ban penher yo LVM3 M3 rocket bat ki way pat ki light kun ki satellite na Sri Harikota Nang penduna show ka sarkar prengi ki jaka ki baha papo ka AFSPA na ki lightly ki jilla ka thanch de lamingi kata Nagaland Assam bat Manipur Bat rakhe ka Shillong Bihari Welfare Association ya ka Bihar Mahotsav matatasni Te parlo katung ilapoy siya kapakot jang katup kubor jungi mentaga janmiet hadu bain de syambiang bat pila siya kasngi kublay pi baro क्यों परेशान